khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ka jingïoh kem noh ki dkhot ka Village Defence Primary Committee Nongstoiñ Area, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Village Defence Primary ka Mawkadiang, bad aiti sha ki pulit ka West Khasi Hills District ïa u shynrang uba suba nongthombor ïa kawei ka kynthei ha Nongstoiñ Bypass, West Khasi Hills District. Na ka liang ka tnat pulit lyngba u Superintendent of Police ka West Khasi Hills District ka la pyntip ba ka la pynhap ïa katei ka jingshah thombor pyrshah ïa ka kynthei hapoh ka kyndon aiñ ka Nongstoiñ Police Station, bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat. Katkum ka jingpyntip ki pulit ka West Khasi Hills District Nongstoiñ, la ïathuh ba utei u shynrang ïa uba la tip kum u Fasdingson Wanniang, 23 snem ka rta, u dei uba shong ba sah ha Mawkadiang, West Khasi Hills District. U dei ruh u kurim jong katei ka kynthei kaba 22 snem ka rta. Bad ki khlem ïashong ïasah ryngkat shuh la kumba shi snem san bnai ei ei. Shuh shuh la ïathuh ba ha katei ka jingjia katei ka kynthei ka dang leit kai bad ki paralok jong ka. Bad hadien kata utei u suba u la bud dien ïa ka bad sdang ban thombor ïa ka. Na ka liang ka tnat pulit ruh ka la maham ïa kino kino kiba dang pynphriang ïa katei ka dur khih nangne shakhmat kin shah pynngat katkum ka kyndon aiñ ba la buh.